Hakabani kong do nga sumuday ban mi syakamat ban supensyai ya kikat tu kat ni kibami kajing kento halor jong aku memeli bar kamtam kumuway na prengki ameli jong ka party VPP. Halo penika jengkali kamdai sitio ni por kani belade nadu mensyam senam hapo mi keren ya kanika subject MDC markim ju keren ya ka jaya moprem mokhar panthor kim ju keren kablong very suspicious lengang long yaki da basai bapet when it comes to an issue of MDC ticket apo jaya moprem mokhar panthor ngantuk larbet namta kajing ba nambar kajing amrut kajong kalong ba ni day ban pentikana ban yo kajing jong kamile wadai Mr. A Mr. B lalu tahu Mr. A Mr. B udah menyalek persya engah dia muju job ru compare tambah kadai ke kabu jong pra jongi kumu aku memang keren with confident na tadau kani kamdai ke barang syuk mi mata kani ngadap keren naruki senam balik bar ke baar ngadap keren ru ka pratrik Oktober arjar pulai ngadap keren ru ka santrik November arjar pulai habri kani keju dia kadai ka failure kadai nak ka party bukan sting ka poi par hadu mentakin tinre when it comes to a politics hi ka it matter it relate with the timing kalau benda setiap kalau benda simana kalau benda sinam kalau benda urusan menit shopan stop ka campaign election dan isi menit shopan tapi ka vote ru that it matter a lot with timing. Pi ban ong ban penpat penpra yala ka jong ka party ka ba ngada ban penpau hakipor ki ba shwa ban rum ngana ong ba ngala rai ha ka ban jet ini ka party na martang ka kerteng ka jong karu kan no ka jing sautiang ka ba pen sisai ka man siam bar ngala ong hiru ba ngako ban lek sya ka party ngako ban jet ka party ka ba nganong kwa ban misyo tinre klempep hayeng asem la ka songkha soman la ka de ka benta san perthei sanyima wala dang ong banga kwa ban rung sak party ka banong kwa ban mi shu kamut banom don shu ki karam karam ki dom don shu kita ki jingis tu bakla kana ni ki je pher jemut ki de bandon kini ki de ki part and parcel jong ka jingim bantei ban phrang ya ka jingim bantei ban phrang ha ka perkhat perdan ha ka teri ka kta ti ban ong bangan pet no nak party na ni ban penpat penpra kata kanom mi kata kumpata ke jingkeli namar ngiseng ya ka VVP hadin ba ka VVP kawan kadai ba hadin ba ki political parties kala fail habaro kilyang khamtam ya ka jala ka jingi kala hiar arsut ka blami kisngi te delor ta kanong rim ka bagi nomla shu ban afford lane ban nang pdiang ye ki ban don kum kini ki kerum keram ha ka jait pandeu ku jingi namar kini kilayat nakapor syakapor tenrega kuat penkan mau lega semua komen pat ba kipai ba ngilahi kai yaki ba kumlo bakin iet ya kaseng VPP kepada upra habang i ke jongki ngambis ni ngasotonat ngaso komen ngasoyo nong namar de mangi kibala hikai ya kipai ba bakin iet ya ka VPP wala da ngai iba po comments section kidon sibun ba kijing kento kijing keno kijing kedokti persya nga lengam suye namar hanga hingam nong sngo hiru ba kita kidi ki bakrao ki ban penrit man sim nga ki ban penkut lat nga ki ban penduk jengker man nga le kini kinang ai ka man sim ka bandang te ba kunum nginang la banile ha ka ban penpoi syata ka thong ti banong ba ngatmu ban mi kata kanum don jengmut hendrai ka syong pada ka party ha preng gidi kiki ka bangi keren kamut ba ngi isi ya ka party kamut bangi persya mut ba ngi don jeng temu snio ya ka party hendrai ngi persya na ka banta ka jengba ngi kwa ba ka iki ka balaja ko ba ka ktien ka ong ba ka iki ka jengja ka ja na ka banta ban pen ba
halor kata kesithi ke ba ngilada pan ai si pa arden but bangim tere pat bani kendu i general secretary ngaku at persyai kalong kum ni kamdi bangim ko ai kendu i general secretary ti adi mulai persang ngisutu ba khamtam ka party khamtam general secretary budon borom MP jongi ibun kam hani election klampep tinrei hagajing phone markelian ya light away teka poidu put ubangi ai pa kani kesithi Syai ba Arden Presiden barang ba jong VP ngala paru da ikon jonga bala ay kti jong ba Arden kharway steng menmiet haga sautrik baila receive hiru dala dia kadi siti te but adem ngadap ay kani siti da kti jong khon te kalalong ba ay himanga tinggal ong ba Arden ba soba ban simkhia barange scam da kalanti hi ka play ngin poi syakata ka jing su jumut tinggal syu ien ba Arden ni kata tin reg la ya sau san riu nyo pra ni kham yo khtin ei ting yo patang ka singi pratri ka bai phone biang ni Dr. Ricky yanga yong ba ngila shubu teng ti kumno ngi bu kapor banya kendo tong Dr. Ricky kamlong shu pi banya kendo na makasiti ngadap ai hai presiden kamut mangi kwa banya kendo ya ka party bro ko po jalam jing presiden badum brom na mangi nya kendo bat pi padu kamdai ti issue tanga bat tang mangi bat pi ti halo ta kanong rim haka pratrik iyong baka siti yu kata ka ba PI nga khamdon jiktip iy tikani nga ong baka ni kat penpau ba iba Arden lesi kala banlong ba ibat ya ta ka siti khlam penpau de ta kanong rim ba khlam yo jiktip ti nga sungo long don bok ba ka singi khandai tarik pat ka sikut jong kani ka siti ka bang ibu ikapor sa ka party kidon kidaw baleng ibu ikapor ti negayo ya ka phone call na iba Arden ngayo ba ne karen di Arden yong ba kapor kalong balingkot nang ta ka city ka jerong plat sipo pitch but new to the points nang ta ki allegation ban ngem don por ban kendu ngem don poru ban puli ya ka tengong ba Arden lada piong pat ba ka de allegation temur kelapan pa ba fila puli ten rei nga pensai bang ingong ba kam don allegation ngakwa ban pensai kam tam kerpang ini kentian nakaliang jong spokesperson boton borong ila penpau ba mangi nrumut ngipa ka party pan map pai ba so ba map ya kajing bakla jong spokesperson badan borong jong ka VP baila kumong ba mangi hanang ngipa pan map re gani ka subject ka phang kalong ba shai kadar ka phang kalong kumni ngan pulai kum bakalong ngikwa ba ka party kan slur ban pedang ya kajing bakla kabala pelong kat adu bahap ban poi uput banmi ki kenram kamdon kanu kentin man pan ma pai ba bi kini gidong sipos la nyau tu lagi points ki bangi peni ya te ki jing duna ya ta ki jing bakla cho party balami di kerum karam bat nadu basrang adu bakut kamdon ka kentin ban pha pan ma kat ya ka party ngade wei ngan pha pan ma kadai papi kom ki pai ba ka jai pen riu pen dom pen bitar yang iken rumut henrei ngaskwa pan sai kanang bangin yo kanang ba mapi kum ki pai ba pen so tu ba pen shai ban ong badai na kadaw jong ka tiket bakidu yang ar la kan thup lang banga pan tiket ndengam ko pan kren diki ki gen sa pen shai hi yala ka jong ka banta kanang ban shai kadar pai ba tere ko pan kren pan nakaliang jonga pai ba kamdon ke jing pan tiket nakaliang ke jonga Ndeka don pat ka jing terwa nakaliang jonga ya ka party house nem arjar arpulai ha ka bangidang penkre ya ka election MDC arjar pusau ngimtip bak election pat kan extend bakan penjelang pat adu menta arpusan kata kadai haki house nem jongki arsnem ke balik house nem arjar arpulai ka banga terwa ila de balik ka poi uput mga terwa ngakeli hapo ka SEC State Election Committee ngong ba Arden presiden badon borong kumno kain uta ukertong ubaya nang ni na po ka constituency 19 jaw constituency house nam acha pulai kata ngakaren baulet samalaki yang badu bat uong bangalayo kacipan scam nakaliang u presiden jong ka party nga sumsi bakalong atakador bangala question na po ka SEC badakalong kumta ba Arden subhas stop namar bakani nganong pediang nama kadai po constituency jonga
bat kabaaru kalong ba hajo por nang priangi ka application hajo por pangin ong ba khia akar teng jonga kanikan pensosi kthang ba kan pensluringa man tuklar ya kanika constituency nama kadai ka constituency ka jonga bat kaniru ngadep kren nadu kipor joki snem gibralit no nadu arjar pulai balada ka poi kano ka jenge kren hapo ka constituency ka bangami khmat nak 17 not long constituency habai delang bat ka 19 ja constituency mokhar bat ka panthor ka jiao bat ka moprem makini ki tengku pat lai tli ki amali ngan tuklar be lada ka don ke jing bakala nak parti tikata ngadep keren lupa bat de lor tak nongrim ngombadan da kalong ta tengah terwa ya kerteng lejong pibet na mokhar na pibet na jiao lega klam pan ni tiket kata ka super sengo nama ka demokrasi ngidon ka lalu ngidon ka jing lalu pengin keren pengin perhat pengin penpau ka freedom of expression te henry kalami kajing kento nai doktor nai vice president jongka VBP doktor Karachen yong ba ngi kom ka party mi hap ko dual post hende ngandang ong ngong kum no piong ba kami hap ko dual post lara kade hanga piong dual post hende ka por jing ba arden menshua deban pendu no district council ka baar pat yele hi ya district council ka balai pat ka poy put lamba ka dual post i resign naka MDC tengah orang ba arden nak por jofi kalong kapor jong amlong kani ki jing shisha kambut bang kentho bang isi ya pi ba arden so thu pai ba ba ye ngaku ban keren betang jing shisha namar ngangai scam mala dia beri tak jing shisha ka ban pelai lut tiga ba ar pat kelawan pat sa ka jing keren ni spokesperson buran burom i Dr. Batscam yong ba em ngim ya ha kum ka party namar ka office of kadai ka professor profit ngong em kanung dei ka po office of profit haki balai office profit kan dei haka bam dei kenum dei tengok the moment ka bam fi pira yang nak party banganya le nak way nak ini constituency lah mokhar ni jiao hadir beklarai yang lesi ngaruan rai ngam nom tere ban roh tulop te bukan kelalong office profit show ti ini di banta ibang kuat penpau pai ba pai sakawi pan kuat pensyai kanang ban syai kedar ngam li ubru bakhwan ban kuat lo pada amali pada MDC pendup syai ketu bang patai fi matan gadika arja arpulai namar ngi benut plat ya kani kejing kersan jong pai ba ngem kwa panlat no nakti ngi kwa ba dada kalong kalenti le si shubu ngi yo ban sensyara po ka district council hati por perkhat awan ta kejing perkhat kaumut ba namar ngi mata ko hapo MLA gilong po opposition ten po ruling mati kalong bid ingin bat sa MDC ten re bangi syong opposition te awan ta kejing terwa kanya nga ngong bangin peti kana marah time don anti defection lo ngila bani kenti kat bamon jadi lor tak nong rim ko pan syai susu kani ka city ka bangal ai si president buron burom jong ka VPP ba arden mala pasamot halor ka recommendation jong kini ki kertong MDC na po 19 Jiao constituency kidon samot but way na po ka 18 Mokhar Penthor constituency but halor di city kanong pulilog dengan squad penpau ngaken tu ya ke parti bahkan soba bandale bria kena menyo ban sei ya ta ki kertong ki bakensai bar ki bapiang tam namar ngam kwa bangin yo iki kertong ki job henry kim scam pa kanong rim ngam kwa bangin yo kertong ba scam kanong rim re job namar baroar kadi banong kum ka pisa ka baroar naka arliang pisa kadi banong baba tibang ada perken mau wi kentien baka jengit kram ka kam kalong bayap baka kam ru kram ka jengit kalong bayap ti ini kentien ngangit scam kan ai jing sai shapi ki pai pa to kublish bon ngaku an persyai kana bo pai ba ka constituency kham tam ki members ki bradu thia do dem ki nong karshan ki jonga ki bran po constituency bran sabar constituency bar ka jalaru pro koi mar ka de ka policy matter ka bala decide lemba ka party ti ha ko badi bakani nga so burong ya ka party ru haba kala ai da ka jingtho sangi ki amali bagi dia ban plat pai ba dia ban sam pai ba ya ka scheme ko blai shibun kani gade ka transparency ka ba people pau bat kani ru nga kubur te henry ku ba shwe karno aku percaya ro dita ha ba sim bakani ka rai ru ban le kani ka bantaru klamia rai lang ha ka bangaru kumbuai na prengki SEC member ngam rejective nga shu ta city re nga priang nga burom bar nga ko ya ka SEC ya jipriya chongka nei tamba kwa ba kinum atatin
nganu penokam baklai ka skim ngan penokam hok ku mangal keluar pa ba nadu ka por ma job MDC adu ka por ma job MLA ti ban aku pan pau ban syai kedar kini ki skim bro arteli jong u arpulai arpsau kabari arkulur san pulak baru arpusau arpusan ru arkulur san pulak kini baro nganang dep ban pha syapo ka government house hau panai haga tarik ke bakharsan tarik November arja arpsau bat khat new tarik November arja arpsau baro arteli kidang let syapo government bat manta nganang up ya ka approval bat da kalawan ngan sale la ka jong kamram ka bandai bale bania syai lang boro halor ke ege ba phlakli kadai ga jing shisha hoy ngam shibla manjur balai kada ko jima manjur kalong ba kim shibla sim ya ke ege jing ai jimut ko juma kadai nga ko apan pensno lang haga be deiru bat ki kertong MDC bat kertong jong MP tengah ko apan pau hagi ki artli kertong jong kini ki artli ko apan pau ban syai iko apan ka clear concept ka clear policy namar ingit baka party ka yang hata ka clean politics ka yang hata ka non remplay ka yang haban penduk no favoritism nepotism ka yang ru ban penduk no ya ta ka high level attitude ka jing le don bor ka jing sensar don bor ngayeng halor ta ka non rem biru but hagi ti por ngarang ya keren po party namang ngara sui kersan sendet hapo ka video lembaga state election committee balarai ya Dr. Ricky AJ Singkon iblolong MP jong Shalong parliamentary menta kani ngakwa kamtam ki family members jong Dr. Ricky jong Dr. Dr. Ricky AJ Singkon kinum sngomong hendai kani jing sisa ka banga keren ngong hasyaban pelat ya kita ki kertong belum kot application shwa ningkong umarwan de ki spa ki hajar hendai gen le ka proper selection kabar pat abang ikot ya ki pat ngin kot langken khamu sutu Mr. E udon ke jing thumu bale MP udon ke jing thumu ke ka motive ke jumu ke objective bau let bat ada job ru ke bon pendep kita gi jing thumu ke ba ko ban warai ka true transparency jong ko party te kaniru ngalapan pau persyak pada kasingi ba declare ngakendit na po ka video ngai hang tu nga phone no ya i vice president badambro i badairu i chairman jong kasi election committee nga keren i Dr. Karachen nga keren i ngong sa kalong bamla banlong kumno ngaru way na preng jong ki member jong CEC ru jong SEC ru ngam objective tamang compare kamile pada banrai Dr. Ricky kumubrio long baba ilong bobiang deu brio play deu brio bela pakitin jong play tangba ngati ka mansim ka muhun nganong pat mi dara ka mansim ka kanto ngati ka nunu ko por bangan mi ngan sami bangan sakren ya kani ka banta ka banelap i Dr. Ricky rei pa ba ka family members jong Dr. AJ Singkon ki saki ngana tresito berkat ba ka party baro ki brai babun jong tu snem ubang ilet na ka banta ka campaign MP ngatrai pimnum klet ki pa ba ki saki ngam sim don kijing thut andre dia mala pediang ka mansim ngalahun bang alalit sakmat nri ngalingo pa kami menta ta ba compare ngasutrat ba kami bangayo pat pensai so pai ba kana man yo kijing sai kana man dup sai su pai ba kijing thut ke jong habre ke MDC ru kawan keju ngadep pan keren ngadep pan ai jingmut SEC ngadep ai jingmut nambah messages ngadep ngong kam tame ba party kam khot application nginum la ban bu ya kalas dia tidak mar kadau ki brio kita ki brio ki badon kata kajing long interest ban apply ya ki tiket balengim sei ya ki kertong na baro ko we gare kasi jantia khram ba ki pai ba ala ki jong constituency kini opan si banta hayo hat haji khawai ha kajing soba ha kajing ya ha kayap ka im halanti singking ha surok lah po kali pa kisong ngiyo banya keren yo banya kali pertho oi ba khambiang Mr. E no Mr. B kani pa kanyarap state election committee namar ba ki babun ki de ki professor baron brom ki baron po state election committee ngam ngai pa ki professor kinlet ban sahaban kinlet ban samit ban longkum ki observer sapo Giant Hills sapo West Castle sapo Riboy district ngam ngai hasyo ban le selection jong candidate bakin net ban longkum ki observer kini samit timar tradau
kinwara apo kami nginya keren kumno kanya ba ngaru uwe na pedeng ki member jong CEC gamyo ban simata banya selok banya keren banya peliu jumut tiri ho ta kanong rim beling ai kini jumut kalong ban ai ta jing sulong try ya ki pai ba na marga ka party kasur jong pai ba ulong try ai ki jing long try ya ki bar kham tam bakin don ka jing sulong kit clear kindor kata jing i yung parti kham tam ngilai i na ke MLA bar ke MP ngilai i ba 80% ki brio ki pai ba jong kari kasi jantiak la ai ki jing shania hau pra kamu bring ata tien shu iki hoi ban ong pai ba sei candidate ka bang la pan long le pai ba par ken ya keren ken ngi yo smoke ken ka sur ju pai ba bu kham biang ta ti kan ni ka de ka simple la thought ka jonga te de lo tanong ri ma ai ni jemut de ka parti kam priang namar ngalong marui ha ka majority ngasha sokom be te compare upai ba angin unsu thu bakani ka jingya pher jemut kam dei pen pat pen pra rei ka dei ban tei pat ba ban pen ba pat da bagi priang ya ka jingduna bar ki jing pakla klami kita ka jing keno bang ayai lai ka dei ka jing sha ngamdon ani ban prem ki we ka don ka daw ha bang ayai lai namar ka state expert committee kalapan kapur bakala kut kalajan kut stang arsingi ngalingo unung ta ka party ka klam khot meeting nam ta banyak keren banyak discuss halor ka state reception policy ke ka baka party ka perkhat ban ai jimut syaka state expert committee tengah kali ni Dr. LPS ngong bakalong kumno pia perkhat kumno ki ong ba Dr. LPS ong ba kalarung ha ko bede bar ka academic reservation tengah kali pat di Dr. Ricky kum general secretary yong ba kani ka rumla panrung tengong kani ka dong kaman khot kerki no meeting namar ngasanut ngahapar sanut namar adu ka por jong khanam adu ka por ngolong marwei po ka state government ngara ini ki issue kam daya pen barka jingdon rekat barka ruling ka ruling kami osuki nang kami pen pat watam madon barka ruling ru ban kren wana di marwei yani ka issue jong ka state reservation policy habang lai karen la khot ka meeting bara po ka meeting la permi badai tang ka job reservation on demographic population tengok kalau mulak belum sih kadon ke academic sih kadon ke roster kiong ay ngin say keren ngong lanung ini keren nang lawan ka bor lanung ini mana ka bor tengah na ong hiru ko ikantian nayo day bang nahapan room no ispo garawils na katari ko ikantian ka bang keren haba shit apa say nga keren biang manta mangalap keren po ka CC hapo ka SEC tede lor ta nong rim kabanga ngan keren iki ngong nakalong ni kadur ngan hap ya nakajong mga numla ban bitri lani ban set kala yo pai ba tele ka phala par kalong ayo ka jingkren ka jing pai nien ka jing pai kitin nakaliang ju Dr. Barskem da ko burom bari Dr. Karachen da ko burom iki brongut ki ong babarit ni kami osngo ba pen kren ni ka karmik apa pirung sipo ka VPP pai ba sa bishar mapi ngam kwa ban kentho ngam don hi ban kentho ni kwa teman pensai tadi lor tanong rim ayat nakajong barka jing ilet ai ka views ka jonga ka jing ai jimbut ka jonga sipo ka state expert committee kide halor ki issue ki bangla yang boros kata kade ka job reservation kumba ka party kala ai ka bar pat kumno ban weng no ban pen bandon no na ka separate policy jongka academic namar kumba kalong menta kalong ka jingtu nong ka bakraw khamtam ki khon samla jongi ka bakla nang kiyo man kasi kadang ne kani ka 40 kandor ke jingma ka bakraw namar ki khasi ki boyo ki percentage kanai pho kanai percent kim yo bani puli ha academic mereka baki wei pat ki parlok ni ki wei jai bandre sau pusan klayo bani ban puli bat bon sien ru na ka sau pho ngimla ban pandap lut kimla ban pandap lut bat kitu bla let ru ban puli ru sistem nanti kon paino ti kalong ka jingdu nong om tangi ka jai bandre ande kalong ka jingdu nong ya ka jela hi brokoi bat koi ka subject ka bangalet ban tersat lang hari jing ai jumut kare ka creamy ban non creamy lalong no kumasyu ai jumut ki khon ki babet babyang bat ki khon ki baduna ti kaniru atrai ka party kanum sngo mong bangali ban ai jumut nakajong namar kaniru di malara po ka assembly bara juga por ngangit ban penken mau baka party VP nadu baka mi nadu ka MLA nadu ka MP ka job ru naki non creamy layers kamut naki brio ki ba khamduna ha ka yo kot ban compare bat ki wei pat ti ini ibang kuat pensai nga try pisutu balay nga hapan ya nakajong jing siya kuboy mali ngamla banyak lai nga banyak leng ba kani ka rules of procedure
and conduct of business in the Meghalaya Legislative Assembly. Nakaliang assembly, kalapan, yaki item balabu kapor, mengiban ay sa po assembly, kanam kini on pengkre, bunyo mensyamata assembly, but dakini kijuru ke mga Sean Patch po assembly, ngalapa ru sa party kanam la banong klamtip, kumansu ay nuksa kaway, ka question, kabang lada ban bu, Henry ngelayo ningkong du jeng siya po assembly man keren. Henry ka party par ka ong wanong keren. Haka bade ki issue ka ba i honorable member na po mulai. Halo ka jeng siya kenyat, halo ka jeng siya tan, haki polis, haki tiki por bayaki ya kalok kayo ta. Henry ka party ka ong wanong keren, tinga kongo ka party nga kap keren, tikum nokin ong baki bangayat ani banga baki klamtip. Lada kadai baki klamtip nga try kinum yo jeng tip kinum kangru inga man keren. Ya kan ya po assembly. Tika baar. Hakabide but ki private members bill. Habade ki private resolution. Hoy, ngalapa sa party hindi ngaklampat ay pat kimat ki bangnya keren kumno. Namang rado na pergi pen kre. Ngahapan research. Bar kumba pitip bah malaki session ngiju penpau ya tagi bamhun namar artli ki session ngiyo aksisnem. Bar kajing yo jeng session kolong balingkot ba. Tinggal apa ni le humok kalau kijong ibenta markham tam ngaru ngambi na konstituensi kumbali hoi ngadi ubrio jongka parti nga kwa ba shibun ki ka mga kwa ro ban kren ngadi subject jongka konstituensi di subject jongka state hoi don ka por ka maha ban yai lai na ka parti nomor kene ke jing lingkot jongka por ka pen longengi bang yapan mare ban be ak timing nomor rangin yo pat ngidu no pat nalor batang artli ha ka shisnem artli session shisnem ngiyo ban kren kalau kejing tu nong ko bakarau Henry ngangis ke baka parti kamdei bakan bu kanono kejing konyo lani kata kejing sanut namar ngawan ra ki isu kiban pen kiu ya cap riu kiban pen kiu ru ya ka parti Henry ha kejing pamisi mata kejing tip ke jongpi nganum la ban ong nganum pedang nama nakalian ka assembly ya ka private members bill ya ka private resolution lada ban palut sabaro ki MLA jong ka assembly pat kumju ki MLA jong upra jongka VPP komod ba CTO lani sausngi shawmini keren tidak ada tip tidak ada kinor kiki kaya ban keli na lani ki kwa ban simentar ki pen kre lagi jong ki benta tin le yak jim bamla ban simentar ka jong ki tinga mong ye tin le kwa om ban pen kesan le ban pen pau ye ini kana mo pi kong pai ba pen shai hoi ha go bidei ban ka benta ban penya serim ya kejeng le kejong ha kapor ka bang don bar ka khanam ban manta VP kadi kadi kanya politics na ba kitip baro ki brio kitip khamba ki brio bre konstituensi bar bade ke jala bro koi bar ti por ke ai jingmut bona ki social po ki social media po ki comment section klai jingmut bo barit mino no khanam mar ngi i ba ka thong ka jong ki ke taman penthut ipi hande ka sulong phala ban yo biang ya ni ke jingkeli hande ka por tiar regam super ngaskuan penpau tang ni kawai bakadon ka daw baka nongre ma bangambi na ka khnam hagi ti por but ngarong lu sikabi piru halor ka daw but halor ka nongre takata kuan percaya lo ni ka benta masuk komen sipon ru bangayo ban percaya so pai ba kamtam ki bi ki batoin ki bangayo sngo kuleng baret phile percaya kumni ka parti hatu lasai pendu no yak jelong emali Rekuat penpau sesien bahkan ni kejeng le persya kamdei ban pentroin ya ke parti le ban tei pada ke parti namanya ada penpau bagi don kijing bakla bami kijing kurum karam bagi kuat ke parti taman supriang ban ngir ngi kloi ban ma ban klet ban ya trei biang le kuat pen kemau ani ke por ba kijingong ba kijing long emali wanum don jingki khuslai eru yang namar ka an kalong ko basay kadi stang gitu ki ba defect ki ba mino na ka party ken sya mat kerteng Henry ka basa man ta ngai ya kijing start jo ka party la da piong banga long anti party pila ban suspend nga bat pila ru ban be no na kaseng Henry ka long tang katahi pai ba kitu ki bakhi jemur kitu ki bakhi khuslai kinum dei ban sungu atatin halo ta ka banta tengah ko ban kan basay ba ngahi ko banga la penpau baku mga kuwa ban rung sa kaparti ka bangang kuwa ban misu kanum don ka jingkeli ya ka bangan mi ani man pet no pat na kaparti hadu benta
scam bang anang ya scam hiru. Hakijing don jonga ka ba salong phalap ngasutunan ya ka ban yo man kan mau. Hakijing don jonga ba ke MDA men suaru ko mga panpau ba di halor kimat. Kajing dong kam jong ka jap nri umdei namta ka syuki ka jonga. Ti ba pintip saya kedar kam don ke ka bangan yo tam wat tang siting karu adin kajing don ba government. Di halor ta kanong ngasungu ublay la penong kami nga bangan no ban state claim. Habre ki issue jong state reservation policy nga panki kum tu. Ndai baro ki ong biet mata baro ikaren lut kabar para break each relaxation ha bang boycott ya ka 50th anniversary ke jing rakhi san post nam katuru layo ai khun samla jong jela mde ta constituency mde ta ni pateng mata ndai ki ban sawan bar ka balai ngawara da ka bil wara pre ke persha bajubor jong sang balang bad jong ki noilam jo ki nyam khasi jaintia church forum ka bang ani thu ipi ka sarkar ka kham sangam ndai ka bil ka bawara ban peniap ika ai hamara ka bil hendai ka ba nga songu yu play bola pulonga bola penkalonga tangku bu sembai bad dak tu ka bil hendai ka ba ngawara ma dak tu ka bil kila kentai hendai hardin lai banai ki sim pad dak tu ka bil ki peniap pad ikaan te de mata dau ngapen pau ba ngamdon jio nong ei hendai nga yo pen yo nong pat ya ka japan college bot